ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumshibenta ban penslore ki samla pulia jong shnong kathau keseng samla shnong ompling ha ka janme jong apun rutrek ubnai kala lingkon klapin kuburam ya khat laingut ki samla jong shnong ki bla pendap ya ka jong pulia ha ki kerdan bapher ya kani ka jing sam kusnam la tip kum ka academic excellent award ya ka bla baiting ka ka chief minister special grant ha ka bo chief executive member ka Khasi Hills autonomous district council la shim ya ka benta kum kongsan na pedeng kini ki khat lai ngut ka seng samla shnong ompling klapin kup buram kerpang ya ar ngut ki samla jong shnong ki blating shan bha ki bekin thop yu ba shan bor warjuri ubla klalong additional deputy commissioner ka East Khasi Hills district bar ka kongkwini fankan ka bla pas MPS habakran kumukong san uba penya ulo ang banlat na kajing sha sanshar hakiwe ki khun samla jong ka jila ki bentre shitom khnam bakilap ban pas ka IAS bar ula kular balada don ki khun samla na kashnong umpling ki bathrang ula kulo ban krishan na ka benta ka by coaching na kadem jonabu masuban ai kajing khuble kerpang best wishes na tabaru khamtam ki samla ki badang angmut banang ki ushu aki jing im jungpi limba ki jingkulin limba jing trai kam ki jungpi hoi kalong ka jing shisha yaki samla jungi lagi kain in general ni bobon ka long sha ka ba ta ban yo kam sarkar damar ba ni spek na pani ka statistics na jong ka state government ki balala pen apply yaki government jobs da kalong permanent contractual hakimu ki kerdan se undunai kan 20,000 rot ki samna ka shisnan ki lapan ki balalong eligible ban apply te ladingi phai ka permanent jobs haka government maximum kindan tam ku 20,000 tali haka shisnan but 20,000 kindan ki contractual basis ki ba one min ba ka government aided project ki scheme tinggal total kan long betan kumba 1,000 sisnan tengah jumpa khat shei kini kisan kupra 1,000 pat kinai ka kata de ka bangin hap keli halade shinan shei kini kisan kupra 1,000 dan also ban ongba ngidon kam ban sukhu hake ka bor jongi ke ba blame la ai lagi long ban dan hakano ka kerdan no bentar ngide ban sungtu ba ka kata de ka jaka ka bangin don ndai ban shukwa e ka bangin la ban yo lane bangin shu ya khun ni ka bangin la ban poi ta te kamur kan discourage de ban pedu sian ndai ngide ban sungtu but nai di menta ki sector ki ba la ha ban yo kam ka sports takeaway entertainment takeaway ngai iba kashnong umpling kan don ni ka scope bede kata ka government dan kindak senang menta kala ai ka sanction ki schemes ko pair habede ki sports infrastructure ni poshnong ka bakan thup ban bahai ka mana football hate poshnong umpling nanta ki bobon ki indoor multi-purpose sporting activities pala nation menta ki sama ngets kan ko kini kan play kalan na de karensan ki samla ki berasa haka sports activities kena makin yo ban demi ke sabtu ki bakin kio haki ka jing im ka joki na kema ko ka jing kran bi lamba bangi i phamanta bangi bahasa surok ko ka kentin bo ba the state secretariat has been run by the Kumars kata ngamut ban kentho eta jikra henry ka pashat ada jimut jumkhat jonga balai bahap ran de kita kumas nginda biya long detail ni kata pi ladam de ki kumas ki kinde ki goyal kinde ki bakshi kinde ki wei te kabu jingkli yang aku unong song jong megria bangi ladu banyo iki IS mentala jan shipusna te manu banlong kita ki IS menta kata deka challenge ko bang boy pi sama ashwa ban share sausnam
jan sans na menchua ngale kowe ke yen ke ba duk ba ngamong ba duk long ki ba bian ke long ki ba long average ki khot yang ba pass ba itai khun I pass class 12 tengale kum UMDC ke national nomra ngale tengale tenglai keren la sim tengah keli ta khna mong phikwa long yu hadin habut da fladet jempuli yong akwa long IS ngaperkhat chipang wat ngong lada phi kwa shisha ngan sponsor pi bandai coaching jidali to kita kisnam ki por la ya galada graduate la fonia isa galada jingpuli phi om nya ban yara bandai coaching galak kadu ba habli mi chita shiye ban sponsor tai wait na ba minta dan la shisnam dan podali te kerman scam ba in yo ikajing job ikajing pun bijungi but lada don manu nangi kibayo award minta ke samla ngamong shibun banla kan morwe ngan persya ka bala ng sponsor ng yo coaching ai jadi nang sloba idon kam kan penslur lada pikwa bakastir jomi ngin ran damangi ke ni hak mi samla ki bachti ni ka ngin namla berkemi nanti ban ka state ni ban ran ki ja ni ladani ngin poisha ka thom Iman Dr. Tiwari ini juga. Mentang ina poi check